Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kumshi benta ban pen kre ke Jingïaid Lynti la dapen benanong job ye Kyrtong ke VPP u doktor ki AJ Singkon nakaliang kinong yalam ke seng kila Pynbeit ye ke Jingïaid Lynti na do polo shamau tawar ter Shaduh mau siat khnam umroy hadu ban apoi shanong seder bat u doktor ki AJ Singkon en Synran daki Pulit bat ki Pynbeit ki balawan kershan daki hajar ngut